ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendai Lat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Ka senjuk kinong sensar senong ka bri uhnyo trem. Ha ka pratarik urampang arjar arpuwe kala kentu yi ka sarkar jela bakade ban aijing itho no ye ki dorbar snong ki badan hapo ka jela Meghalaya khnang ba ki song penroy ki bawan leng ba ka sarkar pedeng kinam long ki bale no ai u general secretary jong ka senjuk uba RL bala haba ye kran bat ka Batisi TV ulaong bakane ka jingkerpat jong ka senjuk ye ka sarkar jela kalong hadin ba ka sarkar pedeng dangshen kala baha ye ka mangpisa ka bakhat lai hajar Shispa khandai puar klor tingka nagabenta ka tanat ka koy kakhiya ya kabala ay benta sya ki panchayati raj ya kabala ptha bakin punlut kat kum ka jing manjur jong ka 15 finance commission uba RL bla ula ongru ba ka jing bam ay jing itho jong ka sarkar jilla yiki dorbar snong kala penduk nong yiki dorbar snong ki badan hapo kani ka jilla Meghalaya ki bam don yiki panchayati raj kumbalong shi ki bentari thor jong kari India Kasautorik ka bami ka heading kalong help budget for local bodies. But hang ne bagi baga central government ka allocate ya ka phase ka first phase of funding lementa ka healthcare lementa ka ki jela ki repair ti kalong khatla hajar sispa khandai puar kulur kan nalami kato kalong kum kabaji alam ini kinong penyak senong ka senjuk kinong sesar senong kabri nyok trap bat barok kidor bas senong hapo kabri nyok trap marhang tu ka central government ka ong ba ya kan ni ka pisa ka banwan an outsource an channelize ka lemba ki panchayati raj tingi hang ni pat haga jela ka jungi bangim don ni kita panchayati raj ngi don de ki dor barsnong bat hang ne ngi I ba ngi don ka 73rd bat ka 74th amendment de haga ni ka 73rd bat 74th amendment kala kran sha ba ya ka jela ka jungi kalai na ka le ka panchayati raj di kumta ngi snow bangi ngi de kita ki local bodies kumta kani ka direct funding kadai banwan lemba jongki lor barsnong ban penya ya kani ka pisah de haju ka por patru kalong ka ka basno fi ba ngi kum ka ki nong sensasnong ka bri nyotra nadu bangi yo ya ka jela Meghalaya jungi nadu kasnam khat khandai spa nyu puar hadu menta ka wai hadin ka wai ka sarkar ka lek kawan hanrai hadu menta mena umdon ka sarkar ka ba sensar lord jungi ka jela ka jungi ka ban ai ka ka legal status ka recognition ni empowerment yaki dorbar snong ki jungi ngim keno yakani ka sarkar ka pementa hanrai yaki nong mi khmat ki jongi nadu tu gisnam nadu bangi yo ya ka jela ka jongi hadu menta mdon ki baw shimmi ka jingkit kre ban ai ka ta ka jing itho yaki dorbar snong ki jongi tingi ngisno kala dei ka por menta bangi dawan ka sarkar baka dei ban ai ka ta ka recognition ka empowerment but ka legal status yaki traditional institutions hapo kabri nyutra ni I ha long time ka bami pat ha santare ba secretary jong ka health department Mr. Sampat Kumar wong ba ya kan bisa channelize bat ban penia lemba ka government ta ka health department ngim keno yiki birokrat ki jungi henry haba mundon kita ki lada ka sarkar kam itho ingi ki traditional institutions kita ke local dorbar kumno ban channelize ka ya ka pisa lemba jungi nakata kada ngikwa ban pensngong hab syabara ki
pai ba jong kabri unyau trap bana ka liang ka senjuk kinong sensya senong menta kasngi kitang suan pai na po Delhi chief minister jungi bat ki menteri jung u ngin lek ya kendu ya ka cabinet bat ngin dawa ba ka ni ka sarkar ka deban ay kata ka jing itho ya kidor basnong hapo kabri unyau trap lembaga ni ka sarkar ka pemerintah kenang ba ya kini kepisa laban channelize maringi syapting sibun mengi igum ne yo leksi kini kepisa kejela kejungi kalaban sudu ba ngimdon kita ki panchayati raj ngimdon kita ki local bodies but habangi don ru ki dorbas nong kejungi henry 4 sim le itu yangi daga sarkar jela na kata daw ngi dawa ba sarkar jela kadai ban itu no ban pentip no ban pass no dengan notification bala itu bat bala penkup bor ikidor barsnong hapo kabri unyau trap